Kakten jong blay mentakasi kalong na kasiti jong upol apostol siya kinong Ephesus kalong kabasaw kadakot kaba arpundru bat kaba arpo henyo kakten jong blay kaba ongkumne to bitar henry wat lepop to wat ai ba kaski kan sepno haka jingki bitar jumpi lemne wat ai jaka ya usoitan upol utho ya kane kasiti siya kabalang ha Ephesus pan kentu ya ki bangit ban im hakarukam kaba penpau ya ka jinget jongki ha ukres ha kane ka shiti sakinong Ephesus upol uai yaki ya kata ka jimbet ha kaba terekam nak benta ka jingim kaba managasgi da kaba penksan ya ka jinglong kawe ka jinglong rangba bat ka jinglong kum ukres kani ka dekhot ka keren kerpang ya ka jinghisha jong ka jingpitar ka jingsngo baken jamet jong bru Henry ka maham ban ailat ya ka ban yalam syakapop. Ka penpau ya ka jingdon kam ban penbek keloy ya ka jingpitar khnang ba ban yada na ka jingma ya ka jingede ne ban long ka atiar ya unong shun ban bet ya ka jingbom singot ho jumut hapdeng jongi. Benta ngin persyang bangkren ka ka jimut jong kini kidikot. Haka juk orkom ngan benta ya kini kidikot hakil lai teli ke benta. Kabenta ka menakong kubaong kumne to bishar Henry wat lepop ka jingbitar hi kamde ka pop kamde kata ka balak hana ka pop ka long ka jinglong jong ubruhi Henry ka jingbitar ka la ban yelam sya ka pop kum ka jingbitar lane ka jing sya penjitom ben da omla bante la kameka upol upun shlur ya ki bangit ban peniat ya ka jingbitar jongki ha ka rukom ban burum ya uple kabenta kaba ar kaba ongkumne to wat ai bakaski kan sepno ha ka jingki bitar jompi kane kamut ban penbek ya ki jingele bat ban penbek keloy ya ka jing bitar ban ya kaba ailat ya ka bakan sakut hapo jongi jumut ka jing berkat lani ka mensim jongi ka jing bitar kaba klemla ban penbek kala ban nangroy berkala ban penjengut lene ban pensnyu ya kata ka jingede kala ban wanra ya ka jing ngosi bar kala ban penjot ya kata ka jingede jongi nangta ka benta ka balai ka onggumne lemne wat ai jaka ya usoitan ka jing puson ya ka jing bitar kala ban thau lat ya usoitan ban penkhi ya ka jing bitar bar ki kam jongpi kaba yalam sha ka jinge pher jimut ka jing shon ne ka pop ka ba khamjur kumta da ka ba penbek ya ka jingbitar kloy-kloy berkat kum ka Bible pila ban kentai ya uksut na kanu-kanu ka lat ban pendon kam ya ka nak benta ka jingma ka kani ka dekhot ka don jingide bat ka jim jungi ka baman lakaski ka jingbitar ka de ka jing snow ka badan haparo kibiru ha ka porthai hakane ka porthai ka ba stat ka badap da ka jing ka jingbitar bonusen ka pau ha ka jingbitar hasurok kajing kerana kajing tainya kajing kan ad hagi social media ni kajing skosi kiba la penrem kajing hika jung upol kadang long kaba kongsan namar ka penkan mau yangi ba kajing bitar hi kamde ka pop Henry kumno ngin penyat ya ka sya kajing bha leni kajing snu ka syong hakti jungi kumanga ongi phimene ba kajing bitar kalong universal hakaba baro kibiru hakaprothai ki don ya ka Henry ka syong hangi bat kumno ngin pentan kam hok yaka lakhot yangi ban penpau yaka hakurukom ke baburom ya uble ka jingmi jong ka jingbitar lene ka jingbat ya ka jing skosi kala ban penjat ya ki jingyade bar kala ban khanglat ya kata ka jingroy ka bakan jaman sem ka jongi ka jingbitar ka bak khlemla ban penbet ka nangjur bar kala ban wanra ya kata ka jing skosi ni wat ka jing sya penmensaw hakamet bat ka jing sko ka jing ajimut jong upol ban penbek keloy ya ka jing bitar kalong ka jing hikai ka badai na ka pateng sya ka pateng ban penek ya ka jing suk haka jing ide hapo jongi kane ka jing dom kalong kum kata ka atiar ka bakarau kala ban wanra ya ka hok ladang ngila ban tek lakam ya ka Henry ladang ngimla ban tek lakam ya ka pat kekelalong kata ka atiar ya unong shun bantau ya kata ka jingyap her ya kata ka jingyak hatno bat ka jingdo jingkerman kumno ngin le ya kata ka jingbitar hakipor ke bangis ngosi ni ngile persya hato nyibat ya ka jingbitar ka ba ngidon kaman pelat ya kana ka benta ka jingsuk
But ka jingi de jongi ngan IP nda kanuksa. Shuba menta ka don ka wei ka group ka kunhun ka batrekam. Na ka menta jong ka wei ka. Henry ja kumnu ka mit no kata ka jingi pher jimut hap dan jongi. Uwei na dan jongi ula bathai da ka jing bita. Ula kentat ban penbait ya ka jingi. Ka bayalam sya ka jingi ka bakata ya ka kunhun baro ka wei. Henry uwei pat ushim ya ka por ban penjem ya ka mensem jo. Uduai ban yo ya kata ka jing start. Bat ban let sya ka jing yakren da ka jing skaurit bat ka jing skautho. Ka nuksa ka ba ar ka penpau ya ka aka ka ba upol uhikai ngi. Ka jing bitar ka ba la ban penbej. Ka wanra ya ka jing penbej om ka jing pher. Kumjuru ka jia ha ka jim jungi. Ladang ni batsa ya kita ke jing skausi hapo jong ke jimut ke jimberkhat lani hapo jong ben sem jingi ka penlong ya kata ka jing skausi ka baklem don ka makan wan ha ka jim jingi barkani ka la ban wan ra ya kata ka jing penyak khat hap teng jongi Henry ka jing map bat ka jing klet ka jing plat jong pi ya kita ke ek balajia ka longkum kata ka ek ka bangi penbej bat ni pen phabyang ya ka jing suk bat ka jing pendan burum yaw play. Namar kata ha kapor ba pidam sange long jai jai. Perkat sanishwa. Mat hadin katu ka nipor sa say lani sa klay ya kikintin na po jong ka shintur jumpi. Namar bonusin kani ka jia ha kapor ka bangidom imla bante lakam ya utle jongi. Mat kani ka laban wanra sya ka jing sausi mat kani ka long kapok. Henry lada ha kapor ka bangidom ngilong ki ba jajai. Ngilong ki biru ki ba puson ngila pan penpai da ka jing jajai bar haka jaka pangin penjot ngin tei wat ya ka kepala pat kepala pararo bar sakawe haka por ka bangin dom ngimde ban bu sa ya ka hapo ga jimut bat kamen sem jungi hashwa bangin thia manmet resolve lani to pen bait ya ka jing ya pher jimut haplen jipi kala bande haplen shipara kala bande haplen shilok kala bande haplen ulok bat kalok kan mau hashwa bapin thia fi deban resolve ya ka to ka jing dom jumpi namar lada fi puson ya ka lada fi ka lada fi ya bu ya ka hapo jo ka jimut ka jimpar khat jumpi kat banang mi kisi kipor kata kanang jor kata kananjur pada haka bak haddo film la shuban weng ya ka napo jong ka jimut bat ka ben sem jape dene mar kata weng no shi sendon ya kata ka ben sem jong ka jingdom ka jingbitar na ka jingim ka jongpi tu ai ba uplay unkur khu ya ka ne ka jingpuli bat ka jing ngap jongpi ya ka ktin jongpli ha ka ne ka si tugin wan hakman jongpli da ka bangin duai tugin duai boleh ubah jongi ubah habne ni aingo ame nak banta ka jing pen kan mau ba ka jingbitar kamde ka pop Henry kumno ngi penya yaka kalong ka bakong sanba try to hikai yangi ban penya yaki jing ngau jongi ha karukom ka burom yami bat ka batei ya ka jing suk habanga ngau maka jingbitar ka kiu yarap yanga bangan sangat yarap yanga bangan long uba jajai bangan laban puson bah ya kita ke jingdom jonga bangan laban ngau thu ba ka jingmut ke jimperkhat jonga kala lek sya ka jingdom bat hakum kat kapor ngan wat ya kata ka jing penyat ke jomi bat ban jubab da ka jing start bat da ka jing ia ke jomi pa kapan ya ka bor nami pangala ban map kloy bat ban penyasuk ia de bat kiwi bat haswa bakan set kaski penpra ya kinu ki kenjri jong ka jing ngosi lene ke jing ngosi kiba la ban sakut ha ka donut ke jonga bat pendap yanga da ka jing bat ka jing yasha ka jome ai ba ka jing im jonga kan penpau ya ka jing suk jome haki baro ki bangale haga jim jonga ya kini ki baro ngi duai haga kerteng jome Jesus Kristus no penim jongi amen.